Ka Irene Dkhar ka badai ka Miss Tourism India ka Leit mihkhmat ya ke India syakaran jingiakop thei bhabriu ka bahek ka perthei ka Miss Tourism World 2025 Global Finals ka banlong ha ka shiphotarik mentau benai ha Guangdong China. Ka samla Irene kalami na New Delhi ha ka arpnyo tarik unok pra arhajar arhusau ban penyaso bat ka kunhun kinong ya shimbenta na kumba nrupho tali kiri bat ki thain ka perthei kaba kuntup na United States, France, Brazil, Venezuela bat kidkhot na ki kunhun Jongka Belt and Road Initiative bat Shanghai Cooperation Organization. Ya ka jingiakop Miss Tourism World la itu namar ka jingla jongka ban kentiu ya ka kam jungok kai perthei bat ka culture jong baro atli kiri ki ba pediang bat kiri ki bawan ya shimbenta. Ha ka jingalang bat kilat pathai khubor ka balalong ha Guangzhou ha ka laiterik ukalalingkon kiri upau khmat kum Ahmed Mustafa Fahmi ubedai unong lam ketien ka Arab League sha China u Sunisha Belian unong lam ketien ka Bosnia bat Herzegovina sha China bat u Ivan Chulu nolam ketien ka Zambia sha China kilapan pau ka jingkershan ya ka nekerensan Yakop ya ka balakershan da ka sorkar China. Ka jingai lenti jong ka Irene Dkhar sha ka rensan Yakop ka perthei ka long ka baphala shibun. Hashua bakan job ya ka Miss Tourism India arhajar arhusau ka balalong ha Jaipur Rajasthan kalayok khur ya bun teliki khusnam kata ka bakuntup ya ka Miss Meghalaya arhajar arpuar Miss Northeast arhajar arpuar Femina Miss India Meghalaya arhajar arpulai bat Miss Grand India Meghalaya arhajar arhusau. Ka Miss Meghalaya Organization kala ai ka jingkit bok kit riang ya ka samla Irene da ka bapenpau ka jingkermen bahkan wan ra ya ka pansngiat jingjob shalaying. La khmi lenti ba ka ne ka jingiakop kan long karensan ka bakongsan na ka benta ka jingiasam halor ka culture bat ka jingkentiu ya ka kam jungok kai perthei bat ka ban penpau ya ki sap ki phong hapdeng ki jingiaper syakarensan jong ka perthei.